Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi ka Balang ka rakhe ïa ka sngi khraw niam, namar ngi rakhe ïa ka jingpynbna U Trai, jingpynbna u angel sha ka Maria Theisotti, bad ka la pun da U Mynsiem Bakhuid. Mynta ka sngi ka long 25 tarik March. Bad ngi rakhe ïa ka sngi burom Christmas 25 tarik December. 9 bnai, 274 sngi. Leh ka long ka por jong ka jingpynkhreh. Bad ka ktien U Blei ka ong, U Mynsiem Bakhuid un kha syrngiew halor jong phi. Ka jinglong jong phi kan kylla. Haba U Mynsiem Bakhuid ka bor ha ka khlieh tam, ka sa kha syrngiew ïa ngi, ka jinglong jong ki briew kan kylla. Ym dei tang ka Maria Theisotti, ïa ngi ruh kumjuh. Lada ngi long ki briew ba kloi ban pdiang ïa kane ka bor ba ha khlieh tam halor jong ngi, ka jingim jong ngi ruh kan sdang ban kylla. Ka Maria Theisotti haba ka la ïoh pdiang ïa kane ka bor ba ha khlieh tam, haba U Mynsiem Bakhuid u la kha syrngiew ïa ka, kata ka syrngiew jong U Mynsiem Bakhuid, ka bor jong ba ha khlieh tam, ka sdang ban pynkylla ïa ka jingim jong ka Maria Theisotti, bad ka la pynkhreh ban long ka kmie jong U Blei. Ha ka jingim jong ngi ruh ka dei ban urlong. Bad ngi tip, kane ka long ka jingkhot ïa ngi ruh ban ïatreilang bad U Blei. Ka jingpynbna U Trai ka long ka jingkhot, ka jingwer ïa ngi iwei pa iwei ban ïatreilang bad ka mon jong ka bneng, khnang ba ka jingim jong ngi kan sdang ban kylla. Bad kane ka long ka jingkhot U Blei ïa ngi. Ka phareng ngi ong spiritual pregnancy bad ka holy unrest. Kane ka long ka artylli ki ktien kaba ngi lah ban puson mynta ka sngi, haba ngi pynbna halor ka jingpynbna U Trai. Haba ngi rakhe ïa kane ka sngi burom mynta ka sngi, ngi dang peit ruh sha jingai hadien 9 bnai kumba nga la ong. Bad kaei kaba dang jia ha ka jingim jong ki briew. Ngi baroh ngi shong hangne, ngi sngap ïa ka ktien U Trai, namar ngi ruh ngi la ïaid lyngba kane ka process, ngi ruh ngi la ïaid lyngba kane ka jinglong hapoh ka kmie jong ngi, 9 bnai, lehse don na pdeng jong ngi ba la mih shuwa kata ka por ruh. Hynrei ngi sngewthuh ka jingim briew ka sah hapoh ka kmie kumba 9 bnai. Bad kaei kaban sa jia haba kawei ka kynthei ka sdang ban armet, ngi baroh ngi tip kaei kaba dang jia ha ka. Naduh ka por ba ka sngewthuh ba ka armet, ka don ka jingkylla ha ka jingim jong ka. Ka don ka jingkylla ha ka jinglong jong ka. Ka don ka jingkylla ha ka rukom ba ka bam ka kdih. Ka don ka jingkylla ha ka jingpynkhreh jong ka. Don bun kiei kiei baroh ka sdang ban kynthai. Ngi sa shait ïohi haba ka kynthei ka armet, kan jia aïu ïa ka. Kam kwah shuh ban bam ïa ka bam kaba kam mlien ban bam. Ka sdang ban kynthai ïa kita ki jingbam. Bad ka sdang ban pynkhreh ïa lade. Nangta ka sdang ban wad ïa ki jingbam kaba kam ju sngewtynnat ban bam mynno mynno ruh. Ka wad ïa ki jingbam, ka jied ïa ki jingbam kaba kam sngewtynnat mynshuwa. Kane ka long ka jinglong kaba ngi ïohi ha ka jingim jong man ki kynthei haba ki armet. Kaba mut aïu kane? Kaba mut kane ka long ka jingpynkhreh jong ka ban pynheh pynsan ïa u khyllung hapoh jong ka. Bad ka sdang ban sngewthuh ka don kaei re kaei, ka don ka kynja doh hapoh jong ka. Kynja doh hapoh jong ka ka pynlong ïa ka ban pyrkhat kumwei pat. Ka jingdon jong ka bad ka jingtip shaphang kata ka kynja doh hapoh jong ka, ka pynlong ïa ka ban sampri, ka kylla, ka sdang ban kynthai ïa ka jingbam, ka kynthai ïa ka jingbam kaba mlien ban bam. Ka sdang ban ong, ngam sngewbang shuh kane, lada nga peit ïa kane ka jingbam nga sngew kynjing, namar ka jingdon jong ka doh hapoh, ka jingdon jong ka doh ba thymmai hapoh jong ka. Kane ka long ka jingpynkhreh mynsiem. Kane ka long ka jingpynkhreh mynsiem ha ka por jingarmet. Hangne ka ktien U Blei don bun ki jaka ka kren ruh haba U Blei u pynbna ha kino kino ki kyndei ba kin armet, ba kin pun khun, bad kiar noh na ka jingbang kaba kor, na ka jingdie kaba kor kumta ter ter. Ka ktien U Blei ruh ka pynshisha ïa kane. Shim kum ka nuksa shaphang ka jingkha jong u ko Samson bad ka jingkha jong u Ïoannis Baptist. Ka ktien U Blei ka pynkynmaw ba ngi ngim long shuh ban im kumba ngi im mynshuwa, namar ka jingdon jong kane ka kynja doh. Bad ka Maria Theisotti ruh ka la pynkhreh kumne. Haba ka sngewthuh ba ka don hapoh jong ka U Jisu uba long ka ktien, ka ktien ba la long doh long snam, ka la sdang ban kyntait ïa ka jingim kaba mynshuwa, ka la mareh sha u lum Judaïa. Bad ka la sdang ban pdiang ïa kiei kiei kaba kam ju lehse mlien ban pdiang. Ka la sdang ban kam puson janai ïa ka ktien U Blei ha kajuh ka dur kumba ki longkmie ki kyndei ki leh. Ki sdang ban jied ïa ka jingbam kaba thymmai. Ka don ka jingkyntait ïa ka jingbam barim, ka don ka jingpdiang ïa ka jingbam ba thymmai. Kaei kane ka jingkyntait ïa ka jingbam barim? Ka long ka jingmlien basniew jong ngi. Haba ngi sngewthuh U Jisu u sdang ban seng hapoh jong ngi, haba ngi sngewthuh U Jisu u jied ïa ngi, haba ngi sngewthuh ka ktien ka la sdang ban long doh long snam hapoh jong ngi, ngi dei ban sdang ban kyntait ïa kita ki jinglong baroh, kam ïadei shuh bad ka jingim bad U Khrist. Ngi dei ban shim ïa ka jingrai ha ka jingsngewthuh shai kdar. Mynta ngam long shuh ban im kumne, namar U Jisu u la seng hapoh jong nga. Ngam long shuh ban kren ïa ka ktien kaba sniew. Ngam long shuh ban mutdur ïa kaba sniew. Ngam long shuh ban leh ki kam kiba sniew. Nga dei ban pynthymmai ïa ka jingim jong ngi. Nga dei ban pdiang ïa kiei kiei ba thymmai. Bad ngi dei ban pdiang ba thymmai ïa u. Ngi dei ban sdang ban duriap janai ïa ka ktien U Blei. Ngi dei ban sdang kam ban pynlut kam bun por ha ka jingduwai. Ngi dei ban pynlong ïa lade ki khun kiba kam khuid, a spiritual unrest, a holy unrest. Ka Maria Theisotti ka ïohmad. Kum ki kyndei ki ïohmad ïa kane ka jingpynkhih hapoh jong ki ban ym pdiang ïa kiei kiei baroh kaba sniew ne kaba kim mlien ban im. Ka sdang ban jied ïa kiei kiei ba thymmai. Ka ktien U Blei kan rung hapoh jong ngi. Ka jingduwai kan rung hapoh jong ngi. Bad ki briew ki sdang ban mareh ban mane ïa U Jisu. Ki sdang ban mareh ban mane ïa U Blei ha ka jingim. Ki wad ïa kiei kiei kaba kynja mynsiem. Ki sdang ban pdiang kam bun sien ïa ka communion bakhuid. Kane ka long ka rukom im jong ngi ki briew kaba ngi sngewthuh U Jisu u don hapoh jong ngi. Ngi dei ban peit nuksa na ka Maria. Haba ka la tip, ka la mareh, ka la rwai da ka Salm. Ka la sdang ban rwai bad duwai da ka ktien U Blei. Ka la sdang ban ïalap ïa ka ktien U Blei. Ka la sdang ban shakri khuid ïa kiwei kiba donkam. Kane baroh ka long ka jinglong jong ka jingdon Jisu. Kan pynkylla ïa ka jingim jong ngi. Ngin ym im shuh ha ka jinglong barim. Bad nangta, ka jingpynkhreh ban kha u khun, ki sdang ban duwai, ki sdang ban angnud. Bad kane ka long ka bynta ba lai. Kumno ki ïada ïa u khyllung, kumno ki kiar na ki kam ban sa pynmynsaw ïa u khyllung. Kumba ka kyndei kaba la armet, kaba la jan kha, ki sumar, ki sangeh ban treh, ki shongthait, namar balei, namar na ka bynta ita i khyllung, ki kloi ban shah shitom, ki kloi ban kiar na kano kano ka kam. Ngi shait ïohi ïa kane baroh. Ngi shait mlien ïa kane baroh ha la ka jong ki ïing ka sem. Kane ka dei ka dur ngi dei ban im bad U Jisu. Ngi dei ban ïada ïa U Jisu. Ngim dei ban pynmynsaw ïa ka jingdon jong U Jisu hapoh jong ngi. Ngim dei ban pynblad ïa ka jingdon jong U Jisu hapoh jong ngi. Ko hynmen ko para, ka jingpynbna U Trai ka pynkynmaw ïa nga bad ïa phi kumno ngi dei ban im ïa ka jingim kum ki kyndei kiba la armet. Kumno ngi dei ban wanrah ïa ka jinglong ba thymmai hapoh jong ngi haba U Jisu u don bad ngi. Kumno ngi dei ban thaw lad ban kyntiew ïa U Jisu hapoh jong ngi. Kumno ngi dei ban pynbna ïa u Jisu da ka jingim jong ngi? Kumno ngi dei ban roi ha ka jingaiei jong U Blei? Kane baroh ka long ka jingkor jong u Jisu. Bad ka suk ïa ngi ban sngewthuh ïa kane, namar ba nga kren shaphang ka jinglong jong ki kynthei armet. Phi peit, ki khynnah kiba sngap ïa nga, ki samla kiba sngap ïa nga, ki longkmie longkpa kiba sngap ïa nga, phin sngewthuh shai kdar ïa kane, namar phi ïohi hi ïa kane ka jingjia ha la ka jong ka ïing ka sem. Kane ka long ka spiritual pregnancy. Kane ka long ka jingmut jong ka jingarmet mynsiem. Kane ka long ka jingmut jong ka holy unrest. Haba u bakhuid tam u wan hapoh jong ngi, ka dei ban pynkhie ïa ngi, ka dei ban pynkhuslai ïa ngi. Kumno ngin pynheh pynsan ïa u bakhuid tam hapoh jong ngi? Lada ngi kheiñ sting, lada ngim kit khia ïa kane ka bynta, ngi dang leh beiñ ïa u bakhuid tam. Ka jingkhatsyrngiew jong U Blei kan ym lah ban seisoh hapoh jong ngi lada ngim ïaid lyngba kane ka rynti. Na kata ka daw teng teng don ki kynthei ki bym sumar ba naduh ka por ki armet, ngi ong ka hap khun, hap khun. Ki ong, oh, namar ba ngam sngewthuh ba nga la armet, nga la trei, nga la ktah, nga la trei jubor, bad ka la ktah ïa ka lung ba dang lung hapoh jong ka. Ba don ki longkmie ba sngewsih, don kiba ong kam neh u khun shuh. Don bun ki longkmie ba angnud ban ïoh u khun, hynrei kam neh u khun, ki ong hap khun. Teng teng ha ka jingim jong ngi ruh, namar ba ngim kit khia bha, ngim sumar bha, ngi pynhap ïa u Jisu napoh jong ngi. Jisu hap na ngi. Namar balei? Ngim shim khia ïa ka jingim mynsiem. Ngim shim khia ïa kane ka spiritual pregnancy hapoh jong ngi. Te ngi dei ban husiar bha katba ngi rakhe ïa kane ka sngi burom jingpynbna U Trai. To long kiba kit khia. To long kiba pyrkhat lem ïa ka jingdon jong u Jisu. Kumno ngan pynheh pynsan Jisu. Khynnah ruh ki dei ban pyrkhat, samla ruh ki dei ban pyrkhat, kiba kham san ruh ki dei ban pyrkhat. Kumno ngan trei shitom ban pynheh ïa u Jisu, ba ngan ym ailad ban hap khyllung, hap khyllung hapoh jong ngi, hap Jisu napoh jong ngi. Ngi duwai. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi ha kane ka sngi burom jingpynbna angel. Ngi nang ïoh pdiang ïa ka jingaiei na me, ba ngin ïai trei shitom bad me Jisu, ba men nang heh nang san hapoh jong ngi, ba ngin pynkhreh ban pynmih ïa me, ngin pynkhreh ban kha ïa me ha ka jinglong jong ngi, ha ka kren ki khana jong ngi, ha ka jinglong mynsiem jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Amen.